Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hakah nyotrik wiayong arjar arpo, ki volunteer jong kasnong nong klau, nakakenton Nongmynsaiñ, Kiba pahara ya kasurok bat kasnong kathau kilasam da ka umbang umdi bat penbiang ru da ka syaki Paidbah kat ba kidang Ïeng Laiñ ban sei Pisa nakabang. Hakini gesngi lalap babuan bah ki Paidbah Kiba Ïeng Laiñ nakabenta ban sei Pisa nakabang nong kendong khamtam hakabai dei ba kabai bela sispa sngi hapadang ka jingshit kerang jong sngi bat ka jingthan namar ka jingbom play ki dukan deja desha nasakhiru ba omtang baki ai ka bandi bat ka sha Henry ki volunteer kila pensuk ru ya ki Paidbah dak ba penbiang slip ya ki bat penirap tho ru ya ki to ki bom nang tho khnang ba ka kam kan kham stand bat bakin yo lek phai kham kloi shala kisnong ba kisa